Bakun Nyautrap National Awakening Movement hane kasngi kelalek bani kendu yau Deputy CM jong ka KHDC ba PNCM ba dawa na u bakim dai ban ailat ya kibreu ki badai ki garo ban shem ya kakam kum kirang ba snong kumba kala jia harat marwet kabahap hakahima malim habai kran mikdang to ko bor hadin ke jingya kendu yau Deputy CM ba pencengan NCM Working President jong ka khnam ba Thomas Pasa Ulaong bakat kum ki kendon bat ki an hapo Kakasi Hills Autonomous District appointment and succession of CM deputy CM electors bat rangba snong of Malims Imshit ak arjarnyo batang ki kasi lasya ban bat ya kakam rangba snong ulakan tu ya ka district council ba ki dai ban shim da ka batinge ya kini ki breu ke belapen bena ya ladi kum ki rangba snong haki snong ki bedon hakaput ki bahap hakarat marwet jong kahima malim wani kendo ya EM in charge ilakai ba PNCM badai rojo apari CM jo KGDC kajing wani kendo ko jongi kedai halor kajing terikam jong kini ki Jai Pendri Garo kum kirang ba snong hapo uput usam jong hima malim hapo uput usam jong ka KHDC nagleng jongi ngila ai ko jing tho rengkat ki sakhi sataru haketika kisnong ki bahap apo rat marwet hang te po riboy ki bon ba kisnong ri piong non mai kuli ke pilang kata ka yong kuli ka moyong kambal bari atap pada ki jermang Jol CM ki rangsong kona ki Chibara ki nong spung A ki nong spung C ni borok ki rang ba snong ki dei di kejat Pendri Garo tik kani kalong bai im pet la pen khen ya ka appointment and succession of CM deputy CM elector of rangba snong of Malims Imshit Act Arjanyo katkum kani ka an Arjanyo ha la hak section ka ba subsection O la tho sai kedar tang u khasi ula benong rang basna kene digaan om dan cu bala wan penkelai kene te kajing bat rang basna kajing sai rang basna jo kini gibrel kila don de sil kila don de ki letterhead bagi peronkam bagi kam yo de yaki kum kirang basna ban ngila da pentipru si bab PNCM bal lemba kajing kamrang ba snong jokine ka donru kajing ya di jaka seki bamde ki kasi ka belong kajing pun khain padai galan Tonsar Act 1971 yekini buruk ki arbeta ki belong ki mat ki bakongsan khamtam namar ba ki de ki snong haki khaput ki jongi nilai jing mod i ba ben sem in le i mardor kene ban sim da legal action yekini ki breu ki bakam yela de kum kita kirang ba snong katkum kajing ai bor jongka an jogi mamalim jongu arjar niau de nakaliang jongi hadin kaji kan ba PNCM mi sothu ba ki kidon ki snong setie bom don su kita kinong snong kasi ka an ka khlem tho baladam don nong snong kasi ulong no uwei pada ka khlem tho na ka an kong bai urang ba snong udei bandei bai u kasi de nakaliang jongi ai jumut balada don su tau nong snong kasi ha kini ki snong Dewan appoint no menteri nakahima. Bo non function kung tahu orang basno. Kabar pada ngilajing modru banlum census. Ya kajing jadi tiap jaka hakin kisnong hakin kisan senang di beladam. Bangin lam manu bade shanu lade. Kenapa ngiyok ban bat di kini kibre ki mungkin bade ya kalan Tonsar Act kak respas punya kuai. Kapalai pada ngilajing mod ba nakaliang ka hima melim. Kadiban pada kajing tho sha u deputy commissioner jo gari bhai ban pentip sha deputy commissioner ba kirang ba snong ki baka hima malim kala itho katkum ka Act Arjanyo ki dei nakani ka snong udai une nakani ka snong udai une bat kino ki breu ki ba soy ki kot kisla ki ba dei bat kot khando kham tam ya udisi ri bhai dei ban entertain ya kum kini ki jaj breu namar kadan kajing yalam bakala pada de nakaliang jong i insapan ni ka jingdia anak hima malim hadu ka kerteng jong kisnong ka kerteng jong ki rangba snong natabar ki records jong jingya di jaka hakini ki sansnang gi baladam ban yap kemilin ti ban nakaliang jong i kunste kata ban don kaman le kirki kani
Siapa ki kendau ki siap ki jongi nang tui sekui pada kisah iman rio. Tengi kami lenting nang follow bi kene kini ni lin sayo ka jingtip na kaliang ka district council kin sapa sangi hadin baki coordinate pada baka hima melim hakane ka bentang.